coconut food safety jong ka jela ha ka step si palai kala pelong da ka jing aji kai bat ka jing pensyai pat baling ba ki khynnah school jong ka army public school kabadan hapo happy valley ban itho ye kinu hi cha jingbam lani ki marbam ki bela sniew bat ki badang bha apo ka jinglam jong ka assistant commissioner ka food safety kong DDS Muklim ki khynnah kila laru ban batai kala shikata ba kumlo ban test bat kumlo ban itho ye ki judging bam ki bela clear bat ru ban lap ye ki jingbam ki bela sniew ka assistant commissioner kala pensyai ru ye ki khynnah school halor karukom bam ka bakoi pakhya bat ban kya lai lom laiwa na ki jingbam kutia ne ki jingbam surok kum ki alumuri bat ki wei na mar ki ni ki long ka daw pen rai ki ba wan ra ki judging pang bahar kam ni nan peni fi kumno ngila bantep badan sabon ne umdan apo kaduk nishim kani kawai ka test tube badan sabon an kawai ka klat ka bakhut nin the ka bika kani ka balong sbo kadi ka badan sabon kani ka balong sbo kadi ka badan sabon kani pat balong clean mit kumni kadi ka dut bakhut Kublai mentasi anten AP kawai ka eksperimen ba kumno bangin te ba uno di usok madet bat uno di usok siang sok kan pol te mentasi ngin te shoda ko ha uni ha kani ka test tube uni uba pel shajrong udi siang sok kan pol bat uni uba ba nyam shapo udi sok madet. Thank you. Hai baru fantasi ngan pen iso kawai ka eksperimen da ngan pet bahan ki musla ni dan starch ne ni dan ro dengan shim kawai ka pantry dish ngan the masala hane but ngan she drop a drop jong ka iodine solution dakane ka masala ka daka kala balong berbelu kemot ka dan starch bat nyemlong raban bam da kam kala rong re da kalong be kumjuk ka rong kemot ni long ban bam kulish bu Ki kumlu bangila ban pek ba ha usin rai babu rong ne am shwa minya ke sha ko ha ba ada pek hangni dan artuli ki shimrai kawai di badan rong ha kawai pak kabandi di badan rong ini shimrai ini shim kumbiat ini dan ha uni nyabiar kumbiat nalor uni ushimrai ba PUE ka clear ka kam bet long stem than re ke mude uni uba kam ai rong re ha uni uba lepat hangni pakila banyu bahangni ubun karong stem mudai hangni bala ai karong nafi compare kini actually fila banyu bakadi bakambun rong stem mudi ba ai karong mudi bakamai rong stem lepat mudi udai it's safe to eat blessibon Hey baru hakani ka singi don hangni hakani ka army public school hapo happy valley ka daw ka bangi udon na kanika school ka long bangi wanra asya kini ki khynnah ya kanika awareness ka bay day but karukom bam karukom di ka ba
kamkot kamkia bat ban kiar na ke jingbam ya ka babami ki junk food lani ki jingbam surok ki jingbam ki basude kum tu mo kum ki alu muri bat ki we ti namar bele namar bakani ke jingbam ya kini ki junk food kala ban wanra ya kani ka obesity lani ka jing sngat ka bom da ikot ikia ti kani ka di ka daw ka ba kongsan ka bangiduan hang ni bat ka ba ar ka long ba kini ki khynnah apilai ba ki wanra shapi ya kani kumno ban test ya kani ka food adulteration ha la yeng shet jala jong nila ban pai khendiat ya ka ba kini ki khynnah ki la pan i shapi ki pai ba ka long ba ki test ya ka jing ba jong usomret uba yang ngithiat na yo hatu udai tang usomret ni udai ubala khle ni kalong simple pila ban shim yo usomret ha ka test tube la ni ha ka klan nang ta the da ka nang ta pi ha ban pin chuking yo tu khendiat pin sayo i ba usomret uba shisha u hiar lot ha try jong ka klat la ni ha try jong test tube kat ba tu uba per pada siteng ha jrong dei satia usomret udai u ieng so kan pot kan jing sha thok ka baning kong jungi hang ni ka long bangi sha thok ha ka dor ha ka mur ni si wi ka dor jong usomret nrei kat bangi la thiet lang pade yo tu ieng so kan pot kata ka dei ka bangi khot ya ka food fraud nang ta ka ba ar pade hang ni pila ban ong ba usok kan por u ba ban bam lani uni usomret u ba ban bam ti ka long ka biang nrei ka ni kam dei setia ka ba biang tenang tangi la ban test pila ban test yo mas pendon kam ying set ja ka pi chat jing set shim yu masala ha ka di ka bol pila ban thiet ya ka ni ka iodine solution la ban yo ka iodine solution nang ta bade pila ban the khendiat ka iodine solution halor jong tu khendiat masala wa pishim lada ka tu ka masala jong pi ka kala rong blue ha ka rong kata ka mun dei setia ubalong safe but nang ta udei ubala kle de ki start ti gedi hangi bangin haban pikir ya la ka jong ka bam kedi ban light na kini ki jing ban ka bokong san nang ni ka long ba beli bangi haban kiari gini ki junk food kalong ba ka junk food ki dei ki jing bam ki ba la ban wan ra ingi ya ki shibon jat ki jat jing pang ka kum ka diabetes ka hypertension nang ta pade ka heart attack bat kum ta ter ninyo i ba ya kini ki jing bam la pan kre pan krom la ki don shibon ba ka sugar la ni ka kanja sini bat shibon ba ka mulu bat nang ta la pan kre ya karu la shet ya karu ha ka pniang le si ka bom de shu ka ba tikani ka wan ra ya kini ki health issues ha ke be de bat ni ki pa tikini ki di ki awareness ki bengi wan ra ya kini ki khynnah ha ka ne ka school ka ba menta bat kani ka de ha ka ju ko poru ngi wat ya kini ki eat right champion na kani ka school ban I awareness cheki pa ba lani ki bangi khot ru ye ki ha ka ju ko por ki young ambassador on food safety of for the state of Meghalaya ti hangni ngi lale man tagas ngi bat ke jingtmu jong kani ka long bangin ya keleng ha ki ki district ru kumju kani ka di ka part jong ka FSSAI but lakum no ngin target kumba artli ki government school ha ki ki district kublishi